Nakaliang kajongi kumki seng bahalang mah meneng gilayo banyesong. Rengkat bat ki nong ilam jong ka jaintia coal miner and dealer association. Ahagani ka jingilang kami bitang kawe kasur. Bangide banya teli banya snok tilang. Hapo ka jingilam jong ka jaintia coal miner and dealer association ka bolong kawe na ka seng ka balarim ha. Hapo ka ri jaintia ka jongi ka balami syakmat nakipor naduk baka NGT ka kangyo dewiong. Tangi kum kiseng bahalang ngi pa ka message ke basyai sa sorka bawa dia kai bekerja kepo jong pai ba buat pelong politik ya kene ke isu namar la bun sin ngila lap ke jingkular lang ba kene ke sorkar po ke jingilam jong ka NPP makira kular bikin play de yang hadin riu benai kendai benai kendai i ba kene ke sa tang ha ke jingkran kendai oi ngimla ru bang krem dai ku blay ke sorkar mah ngi i ki dakisin ki ba ka sorkar kala tre Andai ke baga sorkar ke wanra ya kata open cast ke banging ngimla ban pediang. Kumbang asyadong baga open cast mining kalong kumusying. Ngila ban jelia lene ban smah dan ngimla ban nguit. Tangi kuak baga sorkar kan wanra da kita ki polisi ki balong kum ki claim ki pasok baki pai ba kinla ban nguit ban bam. Baka baar ke message ngakuak ban phak syakinong chong chnong. Jong ke resign tia kamtam. Bangim de ban long emotional ya kene ke isu. Namar kene ke isu kamde ke isu bangin la banyai ta ke jing snow ke jongi ni snow tho ya ke jing kan ya ke jing siang ke jong pai ba kene la khat arsnem ngi la yaisha tengi na ke liang ki kenhun ki badan po ke jaintia coal miner and dealer association ngi pha ka message ke bakliar sa ki pai ba bakim de ban sha elam bakala kim de ban long emotional lamar kene ke kam dewyong ke jongi ban snai ke policy kam de ke kam ke besuk namar ngi ngi snow tho ya ke jing namar tangha kamshong tangha ke sarkar jela Namara dangi pai sa ka judgment jong ka Supreme Court arjar ka kendai kene ka isu jong ka dewyong ka hak ka central government bawat la ka sarkar jela kala pediang kene ka mining ka bengila pengkre na ka liang jong ka jaintia coal miner and dealer association henrengi dan kampat ya ka approval jong ka central government te katahi ka message bangi kwa ban pha chau pai ba wat sha elam bakla wat sting ka jing mujing perkhat kumba pila yami Hakato karali ke new tarik ke baka jaintia coal miner dealer association kala pelong ya syabat ngi kum ka association kenang balang baka jingi terli ngin la ban job ngiting bayo dese ke dan ke but ke ba shalendet ke bakwa ban pentrot ya kene ke jingi ki ke jongi da ke ba penpai ngiyo i mang hapan keren ni ke jing shisha haden ke to karali ke bangila pelong hapo cleariat mah karali ke bahe ba ngila ban ong ka wene ke jingi ki ke bahe ba hapo jaintia hills ni ki don ki briu ki bala form ki action ki baper hande ngim don eiei ban ong yiki hande tang ka wengi kwa bangin wan ha ka we ka chatri kenang baka sur kan long tang ka we kenang baka no milam bakla ka sarkar le ya pai ba kenang baka sarkar kan i ya ka jingi teli ke jong in re latang don ne ka jingi pai ke pra ka sarkar kan nom simkhia ke ne ki jing dawa ke jongi tangi appeal show pai ba bas no bahaya sha ban ni wanum long emotional wanum ha is no tho mahadukan no ka mensem ka khlut ka mensem ka ing namal khat arsnem ngila sha atlan hande ka bangis no tho ka long bangi dan kamban ya sha ta kawe ka message sa kawe ka message ko ban phai ka sarkar ba le ai hapo kan ni ka lai banai yo baka ding kan kelang namar hadin kan ni ka lai banai ngi na kaliang ka association ro ngimla shu ban telekam yo pai ba tangiteng bah ka jing kan ka jing sliang ka jing bitar upai ba yo bon shim ya ka anyakti telada ka ne ka sarkar ka it ya ka shongshuk songsai hapo ka jela ka jongi le ai hapo ka ni ka lai banai namar munta kadang sa shibnai telada ka sarkar kam le ai hapo ka ni ka lai banai ngi ong ka sarkar long ka bala khre ban mat ki jingi ki batang ngin numi ki shu hapo jual ni hapo clear kan ringin wan be direct ban turpuk hapo shlong le ni sekretariat kan ni ka de ka message ka ba clear kam tam chau chief minister buran buram jongi